paralok. Haba ngi phai halor kato ka jingjia noh jong kito ki arngut. Wat lada la sdang dum jingmut halor ka jingwad kaba la bun bun sngi khlem pat lap dien, hynrei dang teng ka jingwad kumba long mynta bad ka dei hi ka kamram jong ka sorkar ban shim khia. Hynrei kawei phi ïa sngew kumno, baroh ki paid nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya haba ngi phai halor kato ka jingjia noh bad ka jingïap jong ito i tourist ba wan jngohkai pyrthei hapoh kane ka jylla. Mynta kane ka issue ka la long hi thik kum ka serial ki film. Namar baroh baroh ki ïa kwah tip kaei kaban jia next. Hynrei haba kum kita ki jingkynnoh ne ki jingpynbud nam ïa ka jylla hi baroh kawei kam long kaba bha. Phi ïa sngew kumno bad dei hi ban shim khia kum ka sorkar jylla. Imat wat la ki bor sorkar bad ki bor pulit ki la trei shitom haduh katta katta, hynrei ki trai briew kim hun kumba la paw ha ki lad pathai khubor. Ki ïoh naei kum kane ka sorkar kaba la trei shitom katne katne miet bad sngi ban shang ïa ka riat ka ram ka khlaw ka btap ka lut ka sep ruh kumjuh. Hynrei kumba ngi ïa kren hi ka jingpyrshang ban pynbud nam sniew kam long kaba bha bad kam long kaba dei. Baroh hi kim kyrshan ïa ki nongleh kam sniew bad la hangno hangno ruh ki nongshim kabu ki riew thrang snam ki don beit hi. Lada dei ha kano kano ka jylla ne ka ri. Hynrei tang kawei kaba kham ha khmat hi ka long ba ngi dei hi ban nang kumno ban sumar ïa lade. Hynrei wat ban pynbud nam kam ju bha bad dei hi ban shim khia bad ban ïeh ïa kata ha ka aiñ ban leh.